Zashi sin biang ngakwa ban ai kublai yeki perlok ke ba ke jonga ke baju snotanat basap yeki kubor lengba kani ke channel Kasi Gospel Media kade ke channel ka bang ju snotanat ban sam yeka tien ka bm jong blai ke Bible bar kumju ki kubor ke bede bar ke emlang ka salang balai bang sngo don kam ha kani ka kanti ban sam khniat yakani ka mat ka bang labu de ma phi ban jet ban rai ban ba khli shapang ka jingjit Yakinomi khmat ni ki MDC hakani ki election arhajar apusan kadaw kolong bang yiru ngidon ya ka jingkir kli ya ka emlang ka salang ya ka bha kamiat bar khamtam kumnu banjit yakinomi khmat ki bala bnialam ya ka ri ba ka jeben riu ha ka jing tip riu tip blai ni hakalti ka ba ublai unongbo nok thau usngo bha e balai bang abu ya ni kamat kumang laong de ma phi banjit ban rai bat ban ba kli nama ladang inang banjit kanwan ka jingkar khu ya ka ri ba ka jeben riu baladang ngimnang banjit de mangihi kiban ba kli ladawan ka jingtem ya ka ri ba ka jeben riu de nama kata tungin minot ha ki jingduai shaublei ubau nongbu no thau ban ai hangi ya ka jing start ka jing shampang kumno banjit ya kinong mi khmat don ki bakali hatong ngi ha ban pechwa ya briu ni ya ka parti ha bangijit Hoi ngam day u politician banjubab ya kata Henry ngaday tang uri pajba o ba im sngi banduay kerpang ya lakari ka jay banri bat ya kinong sinsyar baro kum uri pajba ngadon tang art likimat ki bangakwa manisam hani kapor hoi kidon pun telikimat kamat kabankong tongin jit ya unu ni kanu ni ka parti ki bating burom ya ublay Kibala ban kentiu ya kari bagajai banriu om tang haki development ni karoi kapar Henry ban kentiu ka burom jong gajai banriu bagata kalong kari lani gajai banriu kabaila persya ya ka bamsap bampong ladangi kentai banjit ya kibadon kum kini ngilajit lupa ya kajing sniu bat ya kajing jot jong gajai banriu ukhasi khara hala kajingit tenrai ungej kamai ya kahok O Kristan ru hala ke jingkai hikai ban persya ya katu kathem kathok kasyukor ka bamsap bampong bat komtar tater hato ka badai kapor yangi bimbishar bha pamanjit ya kibadan ya ka norem kum kata banila persya ya ka bamsap bampong lani ka corruption baong hakatin noway proverb khatway ka khot ba khasaw ka ong ka hok ka pen kantiu ya ka jai banriu Henry kapop long ka jingla ran ya kanu ka kenja banriu hakapo je ki khon Israel handai ka jai banriu bla je katpang do blai ki juyo mat ya ki jai sim ni ki jai no sangsha pa phe na ka wei ka spasnem sha ka wei pat lada ki yo ya jai sim ki baklet ya blai ki basniu hakikam ki jambat ki bamutulap ka jai banriu baro ka kalalong kum ka jingtem hadu bakihap ban long brau lani ban sha sangsha da kinawai Wat iPad baka jai penrib jangi kan long ha kata gadur. Henry kumba long ki khun Israel handai ha baki yo yakis im ki babha bat ki bating blai. Kumalong usim Hezekiah o Josiah bat kiwi di ki bela persya ya ka bamsap bampong ya ki jingmani blai thau ya ki jing sni baro ka jai penrib baro ka im. Ar Chronicle kalanong ka banyo ka dukha pakhasaw Ada ki briu jonga ya ki blakhot da ka kreteng jonga ken penrit yaladi bat kin duai ken wat ya ka khmat jonga bat ken phaino na kilenti baman jongki komta tengan snow na bneng bat ngan map ikipop jongki bat ngan pengkhia ya kari jongki kamat ka baar dong injit ya ki badon ka jingstat ka jingshampang ban pendon kam ya ki an ki baladon ki bakhlan Niki an thamai ke bala baniada yala kari bat kajai banriu ken mau ba unong yalam ubaju punpa ba la snodon kam e ban pentrikam ya ka an kanuksa ka an a ka an b ka an ke lani komta tater Henry uklalong penban uno pengkhen ya kania ka jutang ne ban persya ya ta ka an ka ba usnodon kam kalong ka bama ya kari kajai banriu ban syania ya ki bakum kita Kajarwai sam nyopu pragat khot nyopu ar ko ongkom ni ha kabamdon ka jingilam ka bastat upaj ba ukulon Henry ha ka jingbun kino perkhat
kajing scam kadon toy bau ble unkur khu ya kin nong sanchar ba e jangi kiban salong kinong me khmat toy bau ble unkur khu ya kari ba e jangi ya ka jai bri ba e jangi pa toy ba ka jing tibri to ble kandon ha kani kari jangi nagam ta ka brum jum ble amen